Shubor na kaslem jong unongsan Hima. Ha ka weni ki jingjia plo Ïing ka ba isir kai menta ka step ha ka por ko baknai siteng ai ka balawan jia ha ka Ïing ka bala long try de ikong Martina nonglang kala sha Bamduh ha ki Thylliej ding ki barhem ha ka ba baro ki jingdon jing em kila sha Bamduh ha gani ka ding ka bala kelang bah kat kum ki telong kubor bala yo lum la ya thu ba gani ka Ïing ka dei ka ba ai wai bat ha gani ka jingjia amshim ladon mano ru ba mensao Hagani ka ski Maria yo jingtip halor gani ka jingjia ki podit penlip ding jong ka Mawlai bat ka nong thamai fire department kila her bran sagani ka jaka bantem ye ka ding ka bala kelang khnang ba ka nampoi se ki Ïing ki ba marjan ki Ïing ki bala sakta ki long jong ikong manusia rendam kong violet rendam kong iba mela ai ding do bat iba anan nengnong ki bade ki nong songwai hagani ka Ïing ka bala plo Ya ka daw jong ka jing plo ka ni ka Ïing la suba ba ka day na ka Jingthud jong ka Bording Ilektrik ka bala penlong ye ni ki long Ïing Bamduh lut ya baro ki jing don jing em jong ki